Kumshi bentaban aiman CMU ba Arden Basayo mo president ka VPP ubala syong sya thangan la prasing kanthi hagaji kun mabin bet thmaya ka bha thungkam taki hajar ngo ki kun samla puli na kaleng kasor kilayami banyat pat ba kabalaya wer dak HYC hakalai photar jemang katega jinya pat ba kalas dang na khmat ke emboss office shala shumer ter shammat kyang nong ba bat benkut hakaja ka syong sya thangan uba Arden Ay. Habakan shikila apathai khubor na kalyang unong yalam ka HYC uba Roy Kuparsan rem u General Secretary ula ong bakala long ka jingdu nong ki samla ka jilla la asan photli snem klem le AA mana kalyang ka sengkal ai khuble kerpang yu ba Arden bula long shishaw rat ba ka jilla bat kala ai khuble ru kerpang ki samla ki bla poiren ti shakani ka jingyat pai ba Education cell ka jongka kala penbet ya kani ka sngi mata ka sngi ban pelong kata ka jingi ya pat ba jongki kun samla jong ka jat neutrep ya ka bangil ai kerteng kata ka neutrep youth smart kum kadang ka jingwan ai mensim yang new riu rang ba jong ka jat benriu bula shim ya kani ka sien jam ban pelong kani ka jing sha thangan kani ka jaka ban penbor ya ka sorkar jela ka jongi baka por kala dei bakum ka jat benriu bangin yo ya la ka jong ka hok lang ba ka jing penbet thmai la ne ka jing khmi biang ban review ya kata reservation policy jong kacala kabangila pentrikam menta di kisan photo gisnam kaseng nadu gisnam ki baladam ngila juong ni kani gentian ba kani ka reservation policy kum bakalong menta kala de kata kabi kabangi kum kajat menriu ngila kebum hala ka jong ka sentur di kisan photo gisnam bat kani kabi kabangi ngila kebum hala ka sentur kala kelalong penban kata ka jingpang kabala bam yang ngina po namar la ringi pet ya ka jing light kam la jam hakini gisni ki baladam ngiyoi hadukat nung isya leben namarkat balat ki kam ngi baki weipat ki perlok ki yo khambun ka bha ngi yo duna tengi na kalian jong kaseng ngi wan ban pelong ngi ka jinge ya bat ba ban khot iki khun samla kham tam be ki bapuli yang ngi posor ban ong ki bakin mi shakhmat ngi sokmen mementa kasngi walatang sisngi ngi yo ban penkre ya kani jinge bat ba ka jongi ring ngi so yo mensim ngi sokmen bagi kun samla na ki school na ki college ki per daki hajar ngut kilawan ban yasnokti akani ka jinge ya pat ba ka jongi kalong ban wan akani ka jaka ban ai mensim yu riu rang ba knam unang ya shakhman ban pun urlong yang ni ka jing tumu naman ngitem baka jinge le ka jongi ka de nang benta kalawe jong ki kun samla ka jongi ka jingwan ka jong ki kun samla mata ka si ka jing mi shakhman ka peniru ya ka we ka sur bakum ka jat ben riu ndei tan gilong mi gilong pa ndei ki kun samla ru ki snok thu ya ka jing khia jong ka ni ka kam tengi na kaliang jong kaseng isuban ai kuplay ya baro ki kun samla jong ka jat ben riu nyautrap ki balaya snok tilang menta ka singi bat ngi banwan sa kani ka jaka bat nginget lang ba kani ka jingwan ka jongi menta ka singi haringkat ki hajar ham ya iba Arden bat ka kenhun ka jongi ba inang ya shakhman ha ba de ba kani ka kam kana ma ka jing tumu ka jing angnut ka jongi kum ka jat ben riu ban yo ya la ka jong ka hok kat kum ka lenti ka badai ngin yo ban penbet thmai la ne ban pet thmai ya kata ka reservation policy kabala pentrikam menta de kisan phot legisnam te kata ka de jing tumu jong ka ne ka neutrap youth smart la ne ka jing ya ba jong ki kun samla jong ka jat riu neutrap ha ka ne si